Dang ye don kalat yo Cristiano Ronaldo banjob hadut tylli ki trofi mynta snem. Te tong ini pej aha kene ke video. Ke kita ki trofi ki bau Cristiano Ronaldo udon ya kalan. Bat kat kum ka jingkheiñ ka ba thamai mynta ha ka Ballon d'Or. Uhari keng ude wena kita ki rangel kai. Kum favorite banjob ne ban yok khur. Ia ka Ballon d'Or jong snem arpusan arpan reu. Kata dah kebau don hadu lai 100% ke chance ban yok khur ya kate ka awat. Kat ba oli se wan ha ka kerdan ka ba kata ka 100%. U Mbappe ka lai persen. U Lamine Yamal kat 1%. Bat u Dembele pat 100%. Kat ba u Declan Rice 100%. U Haaland lai persen. U Vitinha lai persen. Bat hoj perlok habangi pai pat nakaliang jong Cristiano Ronaldo. U Cristiano Ronaldo mynta snem. Udang don hi yakalat neka chance. Ban job ia kini ki tylli ki trofi. Kata nadu baka Al Nassr hi kalarung shaka final. Ha ke AFC Champions League Tour. Kata ru kedi kawai nakalat ia Ronaldo. Ban yok khur ya kawai ki trofi. Bat kalat ka baar kedi. Nadu hi baka Al Nassr ka bat ha kli du jom ka mi kin poin. Ha ka Saudi Pro League. Kata ru ka don pa ka chance. Bat ka balai pat kedi ka World Cup. Kumbahi kirangi lakai jong ke Portugal kila ai message da ka baong bakin yele kat balak bayai bat ai tilut nakabenta banjob ia ka World Cup amtang nakabenta ka Portugal hanrei nakabenta o Cristiano Ronaldo ia ka baul ai sya ka football bat sya ka pertai kat ba ia ka trofi ka basopa kan sedi ka Saudi Super Cup ha ka ba ia ka jingil kai la ban shim ia ka rai hau benai Agos. Te parlok kini kita ki tylli ki trofi. Ki bau Cristiano Ronaldo udang don kelat. Ban job mynta snem. Ka Saudi Pro League, AFC Champions League 2, World Cup bat Saudi Super Cup.